Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. What happened jing uat bat jing ujor jong kinong tray baka company GVK kamla setiapan ya ka jing syakri papura baro arpo saw kenta ha ka bay day bat ka jing don kam jong kipat ba nong song snong jong jela Meghalaya kibadan kam ka jing rap ba kerke ha ka pang shitom han rai nakaliang jong sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala kentaj ban chimti hi halade ban peniat ya kani ka emergency services kumbalong ya katnat pulit bat katnat penlipding Ki noi lam jong Meghalaya EMRI Workers Union ha ka jing kendo ya menteri katnat ka koi ka khya jong ka sarkar jela u James PK Sangma ha ka singi balang kar penyotrek unai tung arajar arpuar kile thu bo menteri ula keren da ka besai ba ka sarkar hi kan omla ban shimti na ka benta ban penyaj ya ka emergency services bat kum ba kalong menta ka sarkar kadang pen kre ban khot tender biang da ki wei pat ki company Kiban Shimti Bujili ya kini ke emergency services na ke company GVK. It doesn't mean ken ba syakmat. Kani ka bol na syukur matay tangi dan ni habar jong kani ka office jong ini Sir James ma health minister jong ni. Dia ngilad bun kat tu kat ni bengila yakran hang ni apa room jong ima ngilai kran ngilad discuss bun ki jing yakran. Dia ngisu tu ba kata ni nak kalian jungi ke pressure jungi kalau baik ketahi ba kasarkar kadi ya be hi dalam dia kadi service namar balai ba barok khai hi kalau baik kerja kadi kasarkar jungi ke ba ai kadi ke fan tambah long kata ka jingi kan ba isa ru ka plan poi she namar ba ka kum kerja kan jungi saya ba ke sarkar hi kamla ba ship ya kadi service dia nak kalian jungi ru pala ni ba ship ke decision hang tu bangin ingin you nama ila ai kini ki options ba ladak penyat ke company kani katai barok khai ma ti hang tu kata nak kalian jungi ti ngim so ngim so ya hap ngim so long yungi om bet ba balai ke sarkar kamla ba ship nama balai kani ke decision dalam kumnu long in hap ra bikin hakikat benar meeting halor jong kani ke issue namar kani kala de ke issue jong kami Meghalaya hi barok kuai long kham tam ba kat ni ngilai yu ba ki bun ki minister ki MLA ki balami ru ki awe ba la bet la da kaman ke sarkar ka la bet hi ban le tina kalian jungi ro ngilom kum tai hang ni ha ba bang yakran bat isa te glong isu thu kata ka pressure jung i ke lom be kata hi ban privatize be tina kalian jungi ngi yu bet ngilom na kalian jungi ngi kran be kata hi ba sarkar ka di ban shim be yakani ka service de long kum no ti ini isa yang request yang ba kita ki discussion ngila ban di discuss khmat e rumah na mai yang ba na kalian jungi imla ra ban shim be kata ka res ba ka sarkar ka penyai dalam di halor jong kani ke itu nila ai kita ki jingmut ru shibun ki jingmut ba kumno bahkan ni ka sarkar kan penya lada piting bahkan ni sarkar kam lap ya tambang ni example yung kumya ka police ka medical ka police mam kiong bahkan ni ka 108 service ka ka medical police bat ka fire tilada ka police bat ka fire ka long discipline ka long ka fidan na kata ka department itu balai ka ni ka medical part ru phim thap lang ha ka tu ka department hi baka dan ka police bat fire yang ba kita barong khat nyimla ban yu tambah iyo ngam kwa ban shim be kata ka rest na kaliang jong i tina kaliang jong iru ngidan kum kata ken ba ngiru nyimla ban shim ta ka rest bala syakmat kan no company ke ban wan ru kan long biang kum tai kum joti ai kita ki solution ban dakwan makanai ki company ru kan long ka bayat bet nang ni syakmat ba sarkar kan kenum asyo bahkan long hadu kata ban hadin lai banai hadin rup nai kan don kata ka meeting happening jungi ke union bat ka sarkar bat ka company long bat ka company ba kana ba ka service kan ya bet tina kalian jungi hang tu ngim klem la ban ngin chemi ka decision ba ngin ya call off ni ka strike ni ka ngila ong bitai re i bet hang ni ngim kum kilida ngim la hi bangin chemi ka decision ngin hapra ya kan ni ki bengi yakran shaka house la ni shaka union ki haka general meeting ngin ya decide ke bengin le nang ni shaka Tingim dan issue hi bang yu tambah stang dan iladap hi indal adap shim ke decision kum ka house indal akan sngolut ya baro dan ngin sala bangin wan ngin sa discuss biang ngin sa wan ngin sa rap yang isa ngin sa pet ke eka senjam jungi ke masyarakat bangin le tang itahi ngin dan issue ra ngin hadin bangidap ya ka meeting hi jungi bat ya ngin sa wan ben smo biang isa dan sa shim ke decision hadin kata yang iba ka service na ba ki barok khat ki lapet hang di India nak lale kita research ba kam dan ka way ka state ka ba penyai dak sarkar ya kan service
de yang kumta yang bakamtan gendo-gendo nama balik ke doni ke sarkar kebun ki department ki bagi di benpet kita yang ba kebun ki department pet lada ki shim ya kan ni de la chalis ni cubu no kan urlong kan long kumta kan kata ka yuki ang bangim kuar kan pat shim kata ka resmal balik kan de kan deal sa ka life and then jang ibriu ta ka daw im ko aban shim kata ka trial ne kata ka risk kan ka liang jang sarkar di ngi obet toy kata tingim patnang batai na mangin telawan syang in telah discuss syang balik ke sarkar kamla badi jisha kaliang jungi ngi kwa hi ba isa inra syah ha ka benet ya kanika ai ka ba i long ya kran hang ni ke nong at least long ta kum nu long kai ka decision pe ka cabinet ka rai kum no baro ki ru ko ki MLA mo halor jong kanika ka issue jungi mo kadang ka bahai kata hi long nakaliang jungi ke ni ong kata tang ba long ngi mut ngi perkhat ya kata hi la ong hi sa ba ka cabinet at least long kadiban yute la dak pe ka cabinet kamla ba chim rai te ngi se pe chhat kum no bangin ya discuss kan ra syai committee de ngin pe ha ka committee kalong kum no dan ngin sawan ngin se kran biang batisa adin kata ngin sala ba chim ka decision de mentah ni hang ni tingim la ba chim tarai le ya discuss syai station meeting kan long kum no ka yu tingin sa pentep i kum no khat biang ngi pada ta ka ji apa ila yu hi ma iri yang we apologize ma damang balik kadi ka jing lap jong ka sarkar hi log ila ong hi kata ba kadi jing lap jong sarkar yu pinda beli mi ngi kata ki sutu hi kata ma namar ba kila shimpor hi nama hadin ba extend lai benai ru ki extend lai benai ru ki extend chisnem hadin kalakut ki extend yang lai benai kata ru hadin katu ki klempat la ban lai ti ma iri yang we are so sorry for that tampalong tangkawai pada kendong nakaliang jungi pada long da i makanam ta kada banyi amba ngidang face bete kita ki problems ki bagi te how much guarantee kan ba fila ban ai ba la sha khmat ken long dawan kan no company ngin no face chu ngin no mi madan chu kum ngin no yu chu katan ka dika ka bangi wa banyi ya ka menta pada long ban ong ka sarkar bakan numla ban shimru ngiru ngim sulap diang ki mangila ai ki options kan ni katai tang ba long ma iti yang bet ngim ngamnut ban shim kares tengiru nakaliang jungi ngasuka pentep ma wat mangiru ngim nut te ban shim kares chakmat kumno lada kawan da kawe ka company kala se ka ba kata company kan ai kata garanti kum bakalong mentan i kum i seram kumari ong ba hanaba live is again mentapet long kata ka ka pressure jung ki ma bangin pen call off na ka strike bakan ya ka service tingo ong i hang ni mentan ong pa dapat kat ubri lu bayap ti uladang yap kat no syum di tang menta why you taking that kan beli piwan rai kata scenario hanim bor menta tang nakadaw jungi ba nakadaw jungi beki beri kidang yap but all these years ni la save ya ka life ong te hakat ni kepada ngilong iwan rai kata pinte ken kata ban keno ba na people are dying one life cost di ong menta ba kawe ka jing im ka you tambah fi perkat ka jing dan jong ni company kalau penyap sibun ngote beli fi tang mementak dong why only now ti kat ni snap kibun ti belayap tang nakadaw ka kos kating jong company ngim lawan safe ka live jong pat ba ti kata ngi ora ni mentah ni long kamde ke beli kan long nakadaw jongi bagi strike mangi nakadaw ubri utang yak kan lah kalang nakaliang jongi gua ban kan ni kata kan dong kat kum ka jing ong ka jing kran hapo long iong kum ta kan dong ya kan ni ka GVK lakut bet laong be bak ngin numri ngim issue da bakan GVK kin tamba kin privatize bet padi kan kat ngijing ong jing health minister yang bakin privatize bet na beli ka sarkar kam la ban shim bet kata ka res bakin penyadi daladi ya kan ka service kata hi yang dan kon kut kenika yu ka kat kum katu ka kubor ka bami menhakan ni te ka yu jing extend hadu banda dep ikini ki tendering kini ki barok hat ya hadu penai di September bet kalong 12 September bekan long di government ta within 15 days tapi kita ki proses ban di tender ban I tender syaki company long kita khot kita company bikin I tender kan di tang balong kan kat bikin dep ki proses barok tekan long hadu benai September kan hadu benai September for another 3 months kalong salai benai kin kan long kata kan mentan ni ya keren ba isa James support nilai keren ni kita yang isu tu yang aku ba fila yang fees kat ni kan is fila ada fees kata ka harassment na kadai ka company yang kata te yang ba fila isu tu kata ba it doesn't mean kan ba syakmat tu kum ta ni ke sarkar ngin ailat chukin bangin ngin ailat kum ta yang ba hadin live benai kan don kan kata ka meeting happening jong ka union sarkar bat ki kan ban yo ban wat di kita ki problems jungi kan yang kum tai ai kata ka option yang ni kan long ti ta kum bangok ta kan bang ong ye fi kan ba nadu meneh la ong dada isa i ong ba we cannot take a risk ba ka sarkar kan shim e long kum mangiru kala penting tingi but even we also need we have the same answer kan
bangi rungim note syuti ban syem kata ka reste syakmat by privatizing bakan numdan syuin kata kita ki problems ki bangi safe kan kat no sin kan ngin yami madan ngin la piru gampat ki ban baru ki kata ngila dan lajan sausin menta wangi mi madan balai bangi face kata so ngila kata hi bangi amba no more risk kan for us ru nam tajungi ru bangin long bangin risk syakmat kumno bangin ya balada pi privatize bang minum face kita ki issue kan nama kan ni kat kum bayi yang kat tender mode dekat tender mode kalau bikum tahi kan privatization bekin kalau bikum tahi